kynhun jong ka seng ki nongthoh kot Khasi kaba la tip ruh kum ka Khasi Author Society, ha ka jingïasnoh kti lang bad ka Khasi Author Society Shnat Nongpoh, ka la pynlong ïa ka jingpynshai paidbah ha Baranda Auditorium, Umsning Town Dorbar Hall, ban pynshai paidbah halor ki mat jingdawa ban pynlong ktien sorkar ïa ka ktien Khasi ha ka jylla Meghalaya. Ha kane ka sngi la wan ban ai jingkren da u President ka KAS, Seng Kmie, u Professor D.R.L. Nonglait, u General Secretary ka KAS u Bah R. Kharshiing, u President ka KAS Shnat Nongpoh u Bah Cosmos Rynshon, u Bah M.M. Khymdeit, ki kynhun seng bhalang kiba kynthup ruh ïa ka seng KSU, ka seng HNYF, ka seng KOP bad ka seng UPF. Ai jingkren na ka liang u Dr. D.R.L. Nonglait, u la ïathuh ïa ka jingïaid lynti jong ka seng naduh ki snem ba la sdang ïa ka jingïakhih ban wanrah ïa ka jingpynurlong ïa ka ktien Khasi ha ka khyrnit kaba phra. Hynrei shibun ki jingjia kiba la mad ki jingeh da ka seng ban pynsngew sha ka sorkar pdeng ban pynurlong ïa kane ka jingthrang, wat haduh mynta ruh ym pat lah ban pynurlong. Ka seng ka la dawa mardor ban wanrah ïa ka jingpynlong ktien sorkar noh ha la ka jong ka jylla. Shuh shuh u la khot la wer ïa baroh ki paidbah ki seng bhalang kiba trei mon sngewbha ba kin ïasnoh kti lang bad ka seng ban ïaleit kynduh bad ka sorkar jylla ban wanrah ïa kane ka mat. La thaw ïa ka constitution bad la pyntreikam ïa ka constitution jong ka ri India ka snem 1950. Bad hangne ka constitution la pynsah ïa ki schedule lane ïa ki bynrap jong ka constitution, kaba ngi ong ruh ki khyrnit jong ka constitution. Bad ha kawei na kita ki khyrnit, ka khyrnit kaba phra, ka dei ka khyrnit ha kaba la pynrung ïa ki jait ktien jong ki briew kiba shong ha kane ka ri India kaba la ïoh ïa ka jinglaitluid ha ka snem 1947. Bad wow. Namar balei ïa ka ktien ym pat shym la ithuh haduh mynta. Te sa kano ngi la shah kheiñ beiñ ha kiwei pat ki jaitbynriew ba ngi nang dei kita ki riewkhraw. Lada la ithuh noh ïa ka ktien, hangta baroh ka pyrthei kan ithuh ba ngi ngi dei u Khasi. Te ka dei na kata ka daw ba ka KAS ka shim ïa kane ka sienjam, khublei shibun ba nang don ki riew rangbah kiba shim khia ïa kane ka mat ban ïaid shakhmat ha kaba dei bad ka jingdawa ban ithuh noh ïa ka ktien Khasi ha ka khyrnit kaba phra. Ka jaitbynriew jong ngi, haba ngi pynim ngi rah ïa ka ktien, ngi rah ïa ka jingsawang ka jaitbynriew ka jong ngi, ngi rah ïa ka culture, ka tradition, ka custom, ki rukom, ki riti synshar ki jong ngi. Ngim sngewthuh ïa ka jingkordor jong ka ktien haduh mynta. Bad kata ka long ba lada ngi kwah haduh mynta ruh ban pynjanai, ban pynïoh noh ïa ka ktien, ngi lah ban ïoh. Tang kawei kaba donkam ïa ngi, to ngin wan sha ka jingïatylli. Donkam palat ka jingïatylli. Nga ïohi ba kiba ïaid ïeng ne sha, nga ïohi phi. Ngi shu ai khublei ïa kito ki nongmihkhmat na ka liang jong ka sorkar, ne kaba ngi ong kiba bah kyndang, kiba la wan ha khmat jong ngi ban pyni ba ngim ki don bynta lang bad phi. Nga ai khublei na bynta jong phi ha kato ka por. Bad nga buh ka jingkyntu ruh ba kumba phi la wan sha Delhi ha kato ka por ban kyrshan ïa ngi. Mynta ka dei sa shisien ïa kaba ki nongmihkhmat jong ngi baroh na ka liang pyrshah bad na ka liang synshar, ïa kaba ka dei ïa phi, ïa kaba ma phi phin ïoh ban shim ïa kane ka rai ha kaba phin khot pynlong noh kloi kloi ïa ka assembly kaba kyrkieh ïa ka ban pynkylla ïa ka Meghalaya ïa Language Act 2005, ïa kaba baroh shi katta la ithuh ïa ka kum kata ka ktien synrop. Hynrei ngi donkam ban ithuh ïa ka ktien Khasi kum kata ka ktien sorkar.